U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi mynta ka sngi u la sdang ïa ka jingleit jngoh kaba lai sngi sha ka ri America. U Modi un sdang ïa ka jingleit jngoh jong u da kaba ïashim bynta ha ka Annual Quad Leaders Summit ha Wilmington, Delaware. U Myntri Sorkar Pdeng uba dei khmih ïa ka tnat Information and Broadcasting bad Parliamentary Affairs u Dr. L Murugan u la ong ïa ka jingmut jong kawei ka ri kawei ka election kan ïarap ban kynshew pisa shibun ïa ka ri. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi un sa pynlong ïa ka jingïakren bad ki nongkitkam ka BJP hapoh ka Mera Booth Sabse Mazboot ha ka 26 tarik u Nailut. U Myntri ka koit ka khiah jong ka Sorkar Pdeng u Jagat Prakash Nadda mynta ka sngi u la pynskhem ba ka jingpynïar ïa ka skim jong ka koit ka khiah ka thmu ban ai jingmyntoi sha 6 klur ngut ki nongshong shnong kiba la rangbah. U Myntri Sorkar Pdeng uba dei khmih ïa ka tnat Environment, Forest and Climate Change u Bhupender Yadav u la ïashim bynta ha ka International Coastal Clean Up Day Drive bad Swachhata Hi Seva kaba dang ïaid shakhmat ha Mumbai mynta ka sngi.